Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Khubor kimat hakabai di Khubor nakari ban nakaleng kibenta jong ka Pyrthei. Ka sarkar pedang kalawan ra ya ke bill One Nation One Election Lok Sabha da ka baterwa ban pelong election hakajuk kapor ya ke Lok Sabha bat ki yeng dor bar thaw an ki jela khnang ban penduna ya ke jingdot jingsem bat ban penbha ya ke sensyar khadar. Ketika bill kabala kershan da ka BJP bat ki parlok kum ka TDP kalamat ya ke jing persya na ka seng Congress ka Trinamool Congress ka DMK bat ki wei. Da ka bakadau bakadan ka jingma ya ka sensyar pat ba bat ki seng riulum. Kinong kan thok la pen pau ya ka jing sngkhia halo ka jing pen kala ya ka por jo ka assembly bat ka bor sensyar pedeng. Ka joint committee jong ka parliament kan bishar benia ya ka ka Priyanka Gandhi kala ra ya ka pla ka batho Palestine ha parliament. Ka bala penmi ya ka jing kan thok na kinong yalam ka BJP ki bala keno ya ka bakawan ra ya ka jing song pher jai pen riu. Hagas ngi ka babut kala wan ra ya ka pla ka badon ya ka kerwa bakershan ya ki jai pen riu rit pat Hindu bat Kristan ha Bangladesh. Kalawan ra ikimat Shapang ka jing shngan jong kini ki jai pen riu rit pat bat kala kentu ya ka sarkar ban le AA. O Mitri Rangba ka jala Uttarakhand Pushkar Singh Dhami ula IT ya ka Shithi Thungkam sheki sap sangot ki kertong da ka bapen pau ya ka jing persang jong ka sarkar ban thawi kilat yo kam bat ban pentikna ya ka jing long khoi ha ka jing pendukam ki MLA ka seng Bharat Rashtriya Samiti kilai ki persha ya ka jing sha te hat kari jong wei unong ram hasanga ready da ka badawa ya ka hok bat ka sarkar ka diban parma ka India ka don khandai point lai pupra lakmut ki briu ki ba klam yeng klam sem ha ki jaka sor ha ka ba ka Delhi ka don 10,000 Nohprah apu sangun katkum ka khana samari jong snam arza khatwei la pentip u menteri khana ka sarkar pedeng utokhan sahu ha parliament ka jilla Uttar Pradesh kalam khmat ha ka badon iwei point pra lakmut ki bamdan yeng dan sem bot sa ka Maharashtra iwei point khatwei lakmut bat Madhya Pradesh iwei point not sam ke India Embassy ha Georgia klap pentikna ya ka jingyap jong ki khatwei ngut kinong India ha Kodari namar ka jing suba bakla ringmesim ya ka bi carbon monoxide bat kala penpau ya ka jing sngolem shiki ba ying asem jongki kani ka jingja kala ja ha ka wei ka chaka bam jo kinong India ha ka ba ka jing penmi boarding ha ka chaka bamlan le air kala banlong ka daw jong ka jingyap jong ki briu ke embassy kadang ya trelang bat ki bor sinsha jong ka Georgia ban tokit ya kani ka jingja ka bas ngosi bat men penpai biang ya ki met yap jong ki pala klan no Donald Trump lakular penyekran bat baro alngud Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky bat Presiden ke Russia Vladimir Putin na ke benta ban penkut no ya ka thma ka branya shakman da ka babatai ya ketika thma kum ka jik penyap briu Trump mulakan tho ya ka jingkershan jong ka sarkar US ya ka Ukraine bat la jingmun ba ula ban penkut no kloi ya ka te ka jingle watla shim la ai ya ka jingtip ki babnya O Menteri Rangba du jong ka Canada Justin Trudeau lamat ya ka jingpen bor ka bajur bat i no kam hadin ba ka sembut Menteri Rangba du ka Chrystia Freeland kala i no kam da ka bakdau ye ki jingbam ya hab jingmut ha ka baya dei bat ka jingpen ya ye ki jingban ngam bu dor jong ka US na president balajit Donald Trump hadun ru phongwat ki MP jong ka liberal na ki shispa sanfulangut ki bai snok tilang bandawa her shuki yo Trudeau ka bala penjur ya ka jingin Palat pralak prapo hajar ngut kibriu kila syapin kenria jaka pedang jingjur jong ka jingele persya ha Syria ha ka bah 100% lagi ki im bat ki jingduna ki department la ong ka UN ka UN bat ki parlok jong ka ki ajingerap ya ka bam ya ka ka pisa bat ki yeng ki jan kum bat ki jingerap ha ka liang ka kwat ka khia palat sapo hajar ngut kibriu kila syapin kenria kidang sakut ha ki arspa sanpo tuli jaka ha Kylleng kathan chitela mi jong ka Syria Ka Nigeria kala plibiang ya ka embassy jongka ha Pongyang North Korea hadin balakhang dakisnam nakadaw jok COVID-19. President joka Ukraine Volodymyr Zelensky ula sam ya ka video hakaba ula keno ba uwe ushipai jongka Russia ula thang ya ka medyap jong ushipai joka North Korea ubalayap ha ka jing kun persha ya ka Ukraine da ka bathmu ban buri ya ka jingdon jongki. Kadur ka pin ya ka medyap ka balathang bat uwe ushipai ubadon ya ki dur nong Asia. Kabala penmi ya ka jingkeno baka Russia kapenan kam ya ki shipai joka North Korea kum kinong syayap hakathma
Tikitu Kylleng Khubor hakimat hakabaya day bagi Khubor nakaleng ki benta jong kari, bat nakaleng ki benta jong kiri ke Pyrthei. Khublei.